Hooid pynbah, don kawei ka sngi, lai. Mynta ki view, subscriber, like, man nga la ak. Katto katto ruh, don ba like, don ba view, don subscribe channel jong nga. Te nga la loss na pla. Don pisa, don ei shuh, katto ba nga la ak shuh shuh nga la loss beit. Te la ei shuh. Te nga imat hap ban kyrmen dien ïa kane kam ne kumno ne, nga try kumta hi, ym don ba ai jingkyrmen, ym don ba ïarap ïatan ïa nga, ta ka daw nga long don ka jingslai ka mynsiem jong nga. Te namar ka ba, namar kata, wat slai u dei jingkyrmen ei ei ruh em. Ha kaba ïadei kata, namar ki view, namar ki subscriber, ngan sa ïarap ma nga, ngan sa pyrshang katba lah, mo, la i jong i bor, sa nga kyndon sha Shillong, i briew ba na Shillong kam support ha namar jong nga. Namar kita te ba, wat slai ngan ai guarantee phi hapoh 5 kynta kita baroh sa pynlong. Namar ka view ngan sa poi ïa ka view 200 million view, ka subscriber ngan sa pynïoh 300 million subscriber. Namar ki share, namar ki like, ter ter ki la sngewthuh hi namar kita. Dei ne. Dei ba. Te shaniah biang nga kumba phi la ong ba don ka jingpynshon hangne hangtai, se. Te ba wat khuslai wat dei jingkyrmen ei ei em. Te nga la don ma nga, nga sa ïarap ïa phi nang khnang namar jong phi. Sa pynpoi khnang ïa kita ki view, ki subscriber, ki like, ki share, kine kitai. Nangta ba phin ïa kiew shakhmat dei dang ba da ka jingtrei shitom. Ba da tang ki jing nga ai ka example ïa phi namar ba ngi ba pynshong palat. Cut.